Ka nongbah Jordan ka la paw kylleng ka pyrthei, ym tang na ka jingdon jong u uranium, hynrei ruh ïa ka jingdon jong iwei i longkmie iba la duh ki phew snem mynshuwa. Tad haduh ka sngi ba yn khlad noh kane ka pyrthei, i la ïeng pyrshah ban khrong ïa utei u marpoh khyndew. Itei i mei-ïeit iba la tip kyrteng kum i Kong Spelity Lyngdoh Langrin, i la khlad noh hynnin ka miet ha la ïing sah jong i hi. Mar tip halor kata ka jingjia, kiba bun kynhun ba pyrshah uranium ki la pynpaw jingbynud kaba khraw halor ka jingkhlad kyndit noh jong i. Na ka liang Mawphor la ïoh ban ïakren bad katto katne ngut ki rangbah kiba la ïakynduh kam bad itei i mei-ïeit ha kine ki khynnat por ba la dep. Te ngin sngap mynta ïa ka jingïakren bad u Bah Samuel Jyrwa, Chairman ka NESO, ba dei ruh u President barim jong ka KSU. Ka long ka jingduh kaba khraw haba ngi ïoh jingtip ba i mei-ïeit Spelity Lyngdoh Langrin im don shuh na kane ka sla pyrthei, ba i la khlad noh mynhynnin ka miet. Bad ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingkhlad noh, ka jingduh noh ïa i, ïa ka mynsiem ba kordor ka jong i. Na ka liang jong ngi hi ngi la ithuh ïa i mynta la palat 20 snem, haba ïadei bad kane ka mat kaba ktah ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew, kane ka mat ba ngi ong ka uranium mining. Bad ma i ba la ïeng skhem ha kine ki 20 snem palat ba kajuh nongrim ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka UCIL, jong ka EMD, ban ïoh ban tih uranium nangtei na pud, da mynsiem bad na nongbah Jynrin. Bad i la long sha ka jingai mynsiem ïa ngi, ka jingïaleh jong ngi haduh kane ka khyllipmat ba mynta ba ngi lah ban ïeng ïa ban ïa pyrshah ïa kane ka jingthmu jong sorkar India ban ïoh khlong ïa u marpoh khyndew napoh ka ri jong ngi. Kum ban shu pynkynmaw ha ka jingïathuh jong i, kine ki snem ngi la ïakynduh, i ong ba ki snem 91 ba ka EMD ka wan ban khlong ïa u marpoh khyndew nangtei na poh nongbah Jynrin bad na Dongmynsat. I ong la i ïa shibun ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingjynjar ba ki briew jong ngi ki ïakynduh ha kito ki por. Ka jingïap them jong ki mrad kiba ki ri, ka jingïap jong ki briew bad ka jingktah ïa ki imlang ka sahlang, i ong kaba la i shyrkhei haduh katta katta ba i ong ka la rai kut ba da lei lei ruh ngan ym ailad ba kin ïoh ïa kane ka jingbit ban tih ïa une u marpoh khyndew. Bad ha ki snem 93, 94, ka EMD ka lah ban mih noh nangtei na ka jingkhang ka jong i ban dang ïai bud dien lane ban ïai tih ïa uta u uranium nangtei na poh nongbah Jynrin bad na Dongmynsat. Bad kane ka jingskhem jingmut jong i, ka jingskhem nongrim jong i, ka dei kawei kaba la ai bor shuh shuh ïa ngi ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kane ka mat, ïa kane ka jingthmu jong sorkar India ban khlong ïa une u marpoh khyndew. Bad to ai ba ka mynsiem jong i kan ïoh jang shong jahthait ba la U Trai Nongbuh Nongthaw, bad ngi duwai ngi pyrkhat ba in shong suk ha ïing jong U Blei. Bad to ai ba kane ka mynsiem ïeit ri jong i, ka jingskhem jingmut jong i, ka jingskhem nongrim jong i, ka dang ïai ïarap ïa ngi pat kiba don hangne, dang ïai bud dien ïa ka kam ba ma i la ïeng baroh shi katta. Bad nga ngeit ruh kan long ka jingai mynsiem ïa kiba ha ïing ha sem, ïa ngi ka seng bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, kaba i la pyni shisha ïa kata ka nuksa kaba bha ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ban bud ban skhem ka nongrim ba ngi ïeng, la ka long ha kano kano ka dur ruh. Te sa shisien ngi ai khublei ïa i bad ngi ngeit ba in ïoh shong suk shong saiñ ha la ka ïing jong u Nongbuh Nongthaw. Ha kajuh ka por ngi la ïoh ruh ban ïakren bad u Stad Mariang ka jylla, u Dr. Bremly Wanpyrthei Lyngdoh, ba la ngam jylliew bha halor ka issue uranium ha nongbah Jynrin. MD Syiem na Dongmynsat ban pyntip ba i la khlad noh i mei-ïeit Kong Spelity Lyngdoh Langrin ha ka por 11:30 mynmiet. Te mar shen tip te nga la long sngewsih palat, khia ka mynsiem. Ka long ruh ka jingduh kaba khraw tam ïa ka jaitbynriew ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi baroh kawei, baroh ka jylla Meghalaya. Namar i la long iwei i ong nongïaleh mo, iba rim jong ngi naduh ki por 70, 80, 90, palat ïa ki 40 snem marwei i ïeng ha ka nongrim ban pynsangeh ïa ka jingtih uranium na ka khyndew jong i shatai shapoh South West Khasi Hills. Te ngi dei ban kynmaw ïa ka jinghikai jong ine i mei-ïeit ba i ong ba ngi dei ban ri ïa la ka jaitbynriew, ri ïa ka mei mariang, pynjyrngam ïa ki khlaw bad ban ïada ïa ki ban sa wan junom la junom. Te nga buh ka jingkyntu mo ïa ki khynnah samla jong ngi, khamtam kine ki samla samhoi ba kin tip ïa katno i mei-ïeit i la ïaleh, i la ai ka jingïeit ïa ngi, i la ïada ïa ngi ha kine ki 40 snem. Ma ngi pat ngi dei ban pynim ïa ka jingkwah jong i. To i la leit noh na kane ka sla pyrthei jong ngi ban ïa phai pat sha bneng ha U Blei. Tang ba ngi dei ban pynim ïa ka jingkwah jong i, ngi dei pyndep ïa ka thong ka jong i, ban pynjyrngam ïa ki khlaw shatai shapoh South West Khasi Hills, ban ai ki kam kiba biang kiba jyrngam na bynta ki khynnah samla shato, ban pynsangeh shisyndon ïa ka jingtih jong uto u mar poh khyndew uba don shatai shapoh South West Khasi Hills, uba la pynjot ïa ka mariang jong ngi, uba la pynshitom ïa bun ngut ki briew kiba sah shatai ki thaiñ naduh mynshuwa ba sdang tih. Te tang kane ka long noh kum ka wake up call ïa ngi baroh ba ngin buh ka jingduwai na bynta i mei ïeit ban leit phai pat sha U Blei bad ban kynmaw ïa ki jinghikai jong i junom la junom.